Kum ka jing ai man sim ye kirang lekai jong jela ki bala lej bani lekai bat sim benta hak jing lekai football final jong Santos Trophy Arhajar Arpolai ka bah nyu pan reu ka sengke siu kan pani pajba haki giant screen si ki pajba jong jela ha ka ba on paniang hadu khandai teli giant screen ki bakantup ha maulai halaban ha mau kasyang ha lau sotun ha nong men song ha pok se ha mau kerwat ha sning bat ha nong pok ha nongpo pat kinong ilam jong seng KSU nongpo circle kilapan bet mani trilang pat keseng samla nongpo proper ha kabaya gede jing peni giant screen ya jing ilkai final football kaba on ilekai ha peneng ka Meghalaya bat ka Kerala on peni ha sajar basketball court nongpo proper kumban supan kenmau khendiat bagete jing ilekai football final jong ka 76 Santos Trophy Arhajar Arpolai lapan ilekai ha Saudi Arabia bat ketik jing ilekai final jong kirang ilekai kan long lasai kamit kata ha ka Sauteri Ulber Arhajar Arpolai ha por khandai beje men